Nyngkong eh nga ai nguh ïa U Blei, namar U Blei sa shisien pat u la plie biang ïa kane ka lad ka lynti ha kaba ngi ïoh ban ïa pynleit jingmut, ban ïa puson ïa kine ki jinghikai na ka ktien jong U Blei. Nga ai khublei ïa phi baroh ki para bangeit, ki paralok parajor, ryngkat ki mynsiem kiba kordor kiba shim bynta ha kaban pynleit jingmut ïa kine ki jinghikai na ka ktien jong U Blei. Nga ngeit skhem ïoh mad shibun bah ki jingkyrkhu ha kaba ïadei ha ka jingim ka jong phi. Te ka bynta kaba kwah ban wanrah ha kane ka por ka dei ka jingïeit spah ka wanrah ïa ka jingjot. Hooid, ïa kane nga ban pynshong nongrim na ka shithi kaba nyngkong sha u Timothi, ka lynnong ba 6, ka dkhot kaba 9 haduh kaba 10. Ki kyntien kiba ong kumne: Hynrei kita kiba kwah eh ban riewspah ki hap sha ka jingpynshoi bad ka jingriam, bad sha kiba bun ki jingkwah brai, kiba bieit bad kiba pynsniew, kiba pynjyllop ïa ki briew sha ka jingjot bad ka jingkordit. Namar u thied jong ki kynja basniew baroh long kata kaba ïeit sbai, ïa kaba don kiba haba ki beh eh la ïalam bakla ïa ki na ka jingngeit, bad la dung ïa ki hi da kiba bun ki jingsngewsih. Mynta ngin ïohsngew ïa kaei kaba ka ktien U Blei ka kren bad ka ong. Kumno phi pyrkhat haba phi ïohsngew ïa kane ka kyntien spah? Bunsien kane ka kyntien ka ju pynkyndeh lane ka ju pynkhih ïa ngi haba ngi ïohsngew ïa kane ka kyntien spah. Ka don ka jingïapher kaba khraw hapdeng ka spah bad ka jingïeit ïa ka spah. Ngi donkam ïa ka spah, hynrei ngim dei ba ngin ïeit lane ba ngin ailad ba ka spah kan shongkulai ne ba kan pynïaid ïa ka jingim ka jong ngi. U Paul u ong ba ka jingïeit ïa ka spah ka ïalam bakla ïa ka jingim ka jong ngi, ha kaba ngin ngop ruh ha kiba bun ki kiei ki kam kiba sniew bad ki kam kiba thala. Haba ngi ïeit ïa ka pisa, ki don shibun kiba sniew kiban wan jia ha ka jingim ka jong ngi, namar la pynsan ïa ngi ha kata ka jingïeit ïa kata ka spah. Ngim dei ban sngewthuh bakla ban ong ba ka pisa ka dei ka tynrai jong ki jingsniew baroh, hynrei kane ka jingïeit ïa ka spah ka wanrah keiñ ïa ka jingjot ha ka jingim ka jong u briew. Ngi ju ïohsngew ba don ki briew kiba pynïap ïa kiwei pat tang na ka daw jong ka spah, kiba khaïi drugs, ki kmie ki kpa ki die noh ïa la ki jong ki khun tang na ka bynta ban ïoh ïa ka spah. Ka jingïaknieh jaka puta, ka jingïakhlad noh shi tnga, ka jingbym ïarung shipara, dei tang na ka daw jong ka spah. Bad kumjuh ruh ha kine ki sngi ki por kiba mynta, ngi i ïa ka jingsniew, ka jingijli ha ka synshar khadar, dei tang na ka daw jong ka jingïeit spah. To mynta ngin ïa peit tang ar tylli ki bynta. Kaba nyngkong ka long ka jingkwah ïa ka spah, bad kaba ar ka jingpynjot jong ka spah. Ka jingkwah ïa ka spah. Ka spah kam dei tang ba ka long u thied jong ki kynja basniew baroh, hynrei kane ka spah ka long ruh kaba don bor bha. Ka jingdon bor jong ka ka long ba ka ïalam sha bun ki kiei kiba sniew bad kiba thala. Ka jingkwah ïa ka spah ka ïalam sha bun ki jingpynshoi, ki jingriam bad ki jingkwah brai, bad kaban pynngam jyllop ïa u briew sha ka jingjot. Haba ngi kwah spah palat bad haba ngim hun ïa ka jingkyrkhu ka jong U Blei, bunsien ki ïalam sha ka jingkwah brai jong ka doh, ka jingkwah brai jong ki khmat, bad ban don ruh ha ka jingsarong kiba thala ha ka jingim. Kane ka long katkum ka shithi banyngkong Ïoannis, ka lynnong ba 2, ka dkhot kaba 16. Ka jingkwah eh ruh ban riewspah ka wan na kata ka jingsngew sarong, ka wan na kata ka jingsngew kreiñ. Ki kwah ban im ka jingim ha kata ka kyrdan kaba hajrong, kaba ym ïadei dur shuh bad kita ki briew kiba don duna ha ka ïoh ka kot, lane ngi lah ban ong ki briew kiba don ha kata ka jingduk bad ha ka jingkyrduh. Ha ka jinghikai ka jong U Jisu, katkum ka Gospel jong u Mathaios, ka lynnong ba 6, ka dkhot kaba 24, u ong ba ngim lah ban shakri arngut ki kynrad, ha kaba ngin ïeit ïa uwei bad ba ngin isih pat ïa uwei pat. kane ka pynskhem ba da lei lei ngin ym lah ban shakri ar kynrad. U Jisu u pynpaw ïa kane kaba ngim lah ban shakri U Blei bad ban shakri ïa ka spah ha kajuh ka por, lane ba ngin ai kajuh ka jingïeit ïa U Blei bad ïa ka spah. Lada ngi ïeit ka spah, ka long kumba ngi mane blei thaw, namar ba ngi la shu pynleit jingmut beit tang ïa ka spah. Hooid, katkum ka kitab Exodus ka lynnong ba 20, ka dkhot kaba 3, hangne U Blei u ong ba men ym ïoh kiwei ki blei nalor jong nga. Ka mut ba ngim dei ban thaw ïa kiwei ki blei thaw. Bad hangne ngi ïohi ïa kine kiei kiei baroh kaba ngi buh ha khmat ka jingim jong ngi ban ïa U Blei, kane ka long kum kata ka jingmane blei thaw. Lada ngi buh ïa kiei kiei jong ka pyrthei ban ïa U Blei, kata ka mut ngi ïeit ïa kiei kiei jong ka pyrthei ban ïa U Blei, kita baroh ki long ki jingmane blei thaw. U Jisu ruh u ju kren shibun kiei kiei halor jong ka spah. Hooid, katkum ka Gospel jong u Mathaios ka lynnong ba 19, ka dkhot kaba 16 haduh 22, hangne ngi i ïa ka jingïakren jong u Jisu bad une u samla riewspah. U samla riewspah u kylli, u ong, ko nonghikai, kaei kaba bha kaba nga dei ban leh ban ïoh ïa ka jingim ka bymjukut? Jisu u la ïathuh bad u la ong, sumar ïa ki hukum. Une u samla u la ïathuh ha u Jisu ba u la leh bad kohnguh ïa ki hukum baroh. U la kylli biang ïa u Jisu, sa kaei pat kaba dang sah kaba ngan leh? Imat ha kane ka por ka don ïa kata ka jingsngewsarong ka jong u, namar u la dep ban leh ïa kita ki hukum. U kylli, sa kaei pat kaba ngan leh na ka bynta kaba dang sah? Ngi i ba u Jisu u tynjuh ïa une u samla ha kaba ïadei bad ka spah. U la ong ha u, lada me kwah ban long u briew uba janai, to khie leit bad die noh ïa baroh kat kaba me don, bad sa ai ïa ka pisa ha ki baduk. Kaei kaba jia? Une u samla riewspah, haba u la ïohsngew ïa kane, u la leit noh da kaba sngewsih, namar ba u long uba don shibun bha ki spah. Dei hangne ba u Jisu u la ong ha ki synran ba ka da eh than ïa u briew spah ban rung shapoh ka hima jong ki bneng. Ka jingkwah ban ïeit ïa ka spah ka pynlong ïa u briew ba un phai noh na ki hukum ka jong U Blei, bad ban duh noh ruh wat ïa ki hima ka jong U Blei. Ka bynta kaba ar ka long ka jingpynjot jong ka spah, ka jingpynjot jong ka spah. Hangne ngi i ïa ka jingmynsaw kaba khraw haba ngi ïeit ïa ka spah kaba pynlong ïa ngi, hooid, kum ki Khristan, wat ban phai noh, wat ban ïehnoh ïa ka jingngeit kaba shisha tang namar ka spah. Kano kano kaba pynlong ïa ngi ban kynriah noh na ka jingngeit kaba shisha, kata ka dei kaba sniew bad kata ruh ka dei kaba thala. Ka jingjot kaba shyrkhei da ka jingïeit ïa ka spah ka long ba wat ba kin phai noh ruh na ka jingngeit ïa u Jisu Khrist. Hooid, ki ha lade ki ong ba ngi ngeit ha u Jisu, hynrei ki kam jong ki pat kaba ki leh ka pyni ba ki la kynriah noh na kata ka jingngeit kaba shisha. Kim salia ban thok ban shukor, ban bamsap, ban tuh ïa ka hok jong kiwei, tang na ka bynta ban ïoh lum spah ïa lade. Kim tieng ruh wat ban trei ïa kino kino ki kam kiba long ki kam kiba be-aiñ tang na ka bynta ban ïoh ïa ka spah. Bun sien ngi ju ïohi ha ki television ïa kiei kiei kiba long ki jingjia kiba shisha, ba naduh ki khynnah samla, ki rangbah, nangta ki tymmen, ki ngat ha ki shrip jong ki pulit lane ka jingpynap jong ki pulit namar ba ki khaïi drugs lane namar ka jingkhaïi ka jong ki ïa kino kino ki jait tiar kiba long kiba be-aiñ. Kim don ïa kano ka jingsngewsih, kim don ïa kano ka jingtieng, namar ki ïeit ïa ka khmat jong ki, namar ba ki ïeit ïa ka spah. Balei ïa ki leh ïa kane ka kam? Hooid, kumba ong mynta, ka daw tynrai ka long ba ki ïeit ïa ka spah. Ka spah ka pynmatlah noh ïa ki, ka spah ka pynkylla noh ïa ki ba kim salia ban leh ïa kine ki kam kiba thala bad ki long ki kam kiba be-aiñ. Bad kane ka pynngam jyllop ïa ka jingim ka jong ki. Hato ngi hun ïa ki jingkyrkhu ki jong U Blei? Bun sien ngi ju pyrshang ban ïa shortcut ha ka jingim ka jong ngi na ka bynta ban poi sha kata ka jinglong riewspah, tang ban ïoh ïa ka spah. Hynrei Kane ka pynlong pynban ban pynjngai na ka jingngeit kaba shisha, katba nang ïaid, kata nang jngai. Bad kata ngi jah noh syndon na kata ka lynti kaba shisha, khlem da ïohi shuh ïa kata ka lynti kaba dei. Kaei kaba mih nangne ka dei tang ka jingjot suda. Kita kiba ngeit bad shaniah shisha ha U Jisu Khrist naduh ka dohnud, ki lah kein ban ïaleh pyrshah ïa u Soitan uba long uba sianti. Haba u Soitan bunsien u ïohi ïa ka jingim ka jong ngi, haba u ïohi ïa ngi ba ngi long kiba ngeit, u pynap shibun ki jingriam ïa ngi ki Khristan, khnang ban pynngat ïa ngi lyngba ka jingïeit ka jong ngi ïa ka spah. Hynrei lada ngi ngi long kiba ïeit U Blei ban ïa ka spah, ngi lah kein ban ïaleh pyrshah ïa une u Soitan. Hooid, ka shithi nyngkong Timothi ka lynnong ba 6, ka dkhot kaba 11, hangne u Paul u kyntu ïa u Timothi ban phet noh na kine kiei kiei kiba long kata ka jingïeit spah. Ha kaba kut jong kane ka jingïasyllok, to ngin kynmaw ba ka jingïeit ïa ka pisa lane ka jingïeit ïa ka spah ka long u thied jong ka kynja basniew baroh. Bad ka jingïeit ïa ka spah ka ïalam bakla noh ïa ka jingngeit jong ngi bad la dung ïa ngi da kiba bun ki jingsngewsih kiba shyrkhei. U Paul sha u Titus, ka lynnong ba 2, ka dkhot kaba 12, u ong ban len noh ïa ka jingbym riewblei bad ïa ka jingkwah bra jong ka pyrthei, hynrei ba ngin ïoh im bad ba ngin khan adkar kiba hok bad ba riewblei ha kane ka pyrthei kaba mynta. To ngin beh brai ïa ka hok, ïa ka jingriewblei, ïa ka jingïeit, ïa ka jingngeit, ïa ka jingïaishah bad ka jingjemnud. To ngin ïeit U Blei bad ngin ailad ba U Blei un synshar halor jong ka spah kaba ngi don. Ma ngi sngewthuh ba kine kiei kiei baroh kaba ngi don ki dei kiba U Trai u la kyrkhu. Dei na kata ka daw, to ngin buh ïa U Blei halor jong ka jingim ka jong ngi bad ka jingdon ka jingim kaba U Blei u ai. Ngi ngeit skhem ba kane hi kan wanrah ïa ka jingjop bad kane kan pyni ïa ka pyrthei ïa kata ka jinglong nuksa ka jong ngi da kaba ngi ïeit ïa U Blei halor kiei kiei baroh kaba ngi don. To U Blei un kyrkhu ïa kine ki ktien baroh. Amen.